hakane kamas Bakhuid tong in Dubai nagabinda pemkhiam sutanga don hapadeng jing shitam bat kumjuru nagabinda ai ban sha bat pin shaila Lawrence bat bayahun Mary bakini jing ko jing kya Dubai ru nagabinda ban shania marat badega Sngi ka jungi mendaga Sngi Dubai nagabinda Eddie Nelson non siege badega Sngi ka jungi bai ni jing ko jing kya Dubai ru nagabinda ka jing jatai bam chukut mensiam jong Brasilia nongru Dubai ru nagabinda ka jing jatai mensiam jong Rafi dan Liser Lingdo Dubai ru nagabinda Osparwell Karbani Pat Clement Randong Pat nagabinda Kajing Demo Jonki Dubai nagabinda Stella Karmau Bad Kayinga Sem Jongi Kamdame nagabinda Penshngain Karmau Bad John Paul Barakega Sngi ka Jonki Dubai nagabinda Elmina Karbani Bad Victor Sopo Kamdame nagabinda Iban Dari nagabinda Kajing Demo Jongi Badega Sngi ka Jongi Mendaga Sngi About Lait-ïa like Sang. Lait-ïa like Sang. Tongin songu ya jisu nagabinda kanega step haganega Sngi ka Balang ka kin maburam ya ka Bridget Bakhuid janga Sweden banginang Dubai lamba ka jinga Salem jangka bangin yo ka jinga ka jinga ko ni Dubai ru nagabinda bar ka jing tumu shimet baganega jingkine yu krish Bakhuid kanang site kuid ingi kanam pen khoid pen khia ingi kanam pen klein ingi ha ka jinga ha kerteng upa baru khun baru mensi Bakhuid Kajinga e jangu try jangu Jesus Christ, but kajinga jangu blay. Lem but kajinga silak jangu men same Bakhuid. Kindon ranka but pi barom. Kokimen ko paratong in sangesh por ben ko slai halaga donur kamen same halor ki pop jangi halor ki baro ki jing sinu kapangile. Ni baro ngilok jing batolot haga jingim jangi. Henry Jesus ukloy ben kindi buram yangi. Pat haba ngi ngop hagi pop Jisu kot weringi ve pe ve balong ke baku siar bha ya ka jinga e kabangela yo pidiang pat ngi deben risumar ya ka ne ka jinga e pat ka jingar ku kabangi don ha ka jingim chongi nagabinda ki por barang im shimla shimkia ya ka ne ka jinga e kaba try ula bu hapo jongi inam pan map pat ngi nang kropad yo Jisu ben pen klein ingi ha ka jinga Kotrai Jisu map igi pop jongi sai kud ingi na baro ki pop ki bangilale nga plam how play button board barro but happy ko himen ko para bangilale pop shibun e da ki jimper ka da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat jonga da ka jingle palat jonga da ka jingle palat bakrao e jonga na markata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka teisoti ya ki angel ba kiri koi
badia pi ko himen ko param bandubai nagabinda changa hau trai ublei changi ublei badon bor baro ni sene yangi badendala map igi pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut Amen. Dragon, dragon, play, is Dragon, dragon, play, is to nginia duwai lembaga jinga silem janga Bridget Bakhuid na Sweden pakanang yasai nagabinda jing tumu jangi baro Koblei me ubala yalam ka Bridget Bakhuid ka Sweden lemba buon gilindi janga jingim badhaga rukam kabapala melahikai yaka jingstart janga dimpana lemba ka jimpu son yaka jingsha shitam jungu kun jame to ai hangi ba da kabayai hok haga jingkot jame ngilla banwat yame habaro kiye da utrai jangi Jesu Kristu kun jame uba im bad sen sha renkat bat me haga jingyalong kawe jang men siem Bakhuid ublei jinom la jinom Amen. Kajing puli na kitab Exodus kalnong kapakat rio kat kot kapa nengkong hadu kapasan bat kapakandai hadu kapakatsan. U Israel ulami na ilim bat boro shikunhun utau pait Israel ulapoi harikan ja kasin. Kabadon hapadeng ilim bat Sinai. Hakasngi kapakatsan jong ubanai ubaar hadin bakilami no na Egypt. Baro shikinhun upai Israel ula knyum persya ya Moses padu aron hari kerja bat kila ong haki bandangi layap no dakikti utrai hari Egypt menba ngila syong hajan kikiu do bat ngi yabam kepu habanda kadang pipat pialambak yangi sheni syari kerja ban penyap ya upai baro katni dagajing tangan ti utrai ula ong ha Moses Hakmi ngan sepenhap selap da ukpu na beneng na kapenta jongpi pat ki ba kenyami man kesngi pan khar kat ban biang na kapenta shisngi bat kumta ngan tenjo yaki lada kinya ni hakaan jonga hakesngi kabahan rio habaki penkre ya kata kabaki wanra kanlong arsha ya kaba kijukhar man kesngi te Moses ula ong ha aron Tuong haupat ba Israel baro shikunhun ali jan hakmat utrai na balayo sngo yaki jingknyum jangpi kat ba u aron udang kren hakata kakenhun upat Israel baro kawe kilapet sya pangri kenja bat hakmi kaburam chong utrai kalapau haulo bat utrai ula kren ha Moses ngalayo sngo yaki jingknyum chong upat Israel te uong haki endala kemyong ren pin sa yo bam do bat ndam stepat pin sa kadang do kupu hangta pin sa tip ngalong utrai ublei jompi ti ndala permit kitut kilawan kiyo bat kilasop ya kata kajaka dara ndam stepat lasyang ya ka jaka dara baro deki umjer nda kata ke umjer kalangan ladon hasla jong kata keri kenja ke ei kabani kabakum upui puyol kabani kum uthali hakandau habaki pai Israel kilayo i haka kilayo ong paramaki ke ei sya katai
Namar kimtip satya kadei ke te umoses ulayatho yaki udei pu ba utrai uai hapi ban bam kaktien jong utrai Isamo Yamble. Sam Nyapukra nomor Nyospa Drepulai. Nyospa Drepulai. Utrai undon rengkat bat pim. Kajimpulin aga gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kaburam Hamego try. Ha katahi kasni ujesu lami na ing badula shong harud kaduriaw. Badu paid ba ubabun ulayalum saudong jangu. Hadu ba banse ban kiu ha kaling. Bat ushong hangda. Kadba upaid ba ulayang hatumit kaduriaw. Te ulahikaya ki bun kie da ki parshi uong. Unong bet ulaleit ban bet. Bat kadba udang bet. Katto katni kisimbay kila hap harut lindi. Bat kisim kilawan. Bat kila po yaki. Kiwe pat kisimbay kila hap ha kadew mau ha kaba kimyo shibun ka kendaw. Bashisun don kila stang ban spe namarba kimyo ka kendaw
bajliu Henry haba ka Sngi kilayang kilasya tang banamarba kimshim la suti jiliu kilayap terkong no kiwe pat ki sembai kilahap hapadeng gishia but kishia kila san but kila kejap yaki kiwe pat ki sembai kilahap hakakindo kababa but kila seizo don't give us say shispasha don't give us say Henry posha but don't give us say lai posha uta obadan gishkor ben snap to un shashkor ka gospel jong utrai Sierra Yamik Chris. ko himen ko para yid how try Jesus Christ mendagasngi ka gospel ka karen hangi shapangi simbai basizo but ki simbai kamla ban seizo namarba kimpat biang ya ka kindo ne kimpat biang ya ka jaka balahap ne kimpat biang ya ki bru bala peit ne ki bam sumaria ka yosngo ya sao jait ki kindo bala Pidiang ya kaju jait ki simpai ka tinu bale ya ka jingidu bale ka jingkod jango bale ka sur jango bale ki baro ki koloi pen pidiang henre kim shimla trishitam ha kabinda baningong yesngo kim shim don jingmut ban sumaria ka don bun ki ingasem bale yok pidiang ya ka jingate henre kim don porshu ban sumaria ka jingate Namarba kim sumaria ka jingay janghi ne kim sumaria ka jingido bale kim sumaria ka jingkui jango bale ki ino ya ka jingido bale nagabenta ki jingsinyo ban sanshar ladangim sumaria ka jingido bale hapo jangi ladangim treban sumaria ka jingay ladangim treban sumar ya ka jingay kadon ka jimma ka ba ap yangi ba ensepoi kapor ubamen urongno ya kita kumjurung iosno kibru ki pediang ya ka jingait bat ka jingido ble henre kim shimla peit ya ka jinglong jangki kim shimla don jingmut aye ban pen happen san ya ka jingait bat don jakka satya hapo jangki kim pat pen kreya ka tonun buon ki kristan kilong kumne Kim ju paid kai ka jinglong jong ka jingem junkie. Kim ju sumar bha ya ka jinglong jong ka jingem junkie. Kim paid ba kadonne em ya ka jinglong hapo junkie ba ujizu ulaban he bansan hapo junkie ka jingi do ble kalaban he bansan hapo junkie. Kilong ki buru ba kain sting palat ya ka jingem junkie. Don bun ki longko me longko pa ba kain sting komne. Don bon kimi ki pa kim ju sumar bha ya ki inga sem junkie. Lada kim sumar bha ya ki inga sem junkie. Namar kano ka daw junkie ka jimmi kalong ki kun kin yap terkong. Ki kun ki yap terkong namar ki kimi ki pa kim bat ice bo. Kimbat ai jing sneng. Lese kimbat don por kin diatru. Hakini ke juk kaba menta. Ki bun kam palat. Ne ki pin bun kam palat. Ki ong ki bun kam palat. Ne kawai pat ke liang ilaban nong. Om de na marka ki bun palat. Ki pin bun kam palat. Hakaban pinjat no yaka jingit uble hakinga sem. Te ki kun baro. Kilong ki kun bala terkong lot. Kiap lot. Kala balong bun jait ki jinglong kababit ya ki kon. But kumjurung ila ban yusno ki kun ki ingasem ke bela yopediang henre kim treben ino ya ka jingait bi junkie. Kim treben pin kuit no ya ki ingasem haba wan uble ha ka jingim junkie. Kiait ringkat. Don bun ki ingasem kiait ringkat but ki dustur ba menshiwa junkie. Ka jingit bi junkie, hakaju ka por ki kinia,
Hakaju ka por ki leit kino ki jaka ban mane uble. But nangda ki ong ki kwa ban long kristan. Kakatino uble ka ong. Ngimla ban he ban san but baro jait ki jingait beach. Kawai ke liang ikwa kaspa. Kawai ke liang ikwa jingkorku. Kata kamla ban yaid. Don bon gi beriukum ne. Kawai ke liang ki duai shirhem. Bakinyo jingkorku. Kawai pat ke liang ke jingkwa kaspa. Kakinyot yaki daki sia jangene ka perte. Ngila ban yoy bon ki beriu. Kawai ke liang ki playa ke jingait. Ki peni bakilong ki bashirhem. Henry Kim Tre Ban Pin Kuit no Iya ka jinge jangki ki yinga sem jangki nakie ke baro kaba pelong iya ki ban tlod jinge ngila ban yoy bun ki yinga sem kumne lese kilong ki bajan bat ki balang kilong ki bajan bat ki father kilong ki bajan bat ka sakramen ki pediang sakramen hakaju ka porenda ke la pediang sakramen ki bun kam palat ya ka perte lese ki leit kiniaru lese ki leit pinbiangru ya ki ke baro ka balonga janga perte but klam sowoto bakum kene ka jingle jongki ka kinyot pinban ya ki namar kita ki jinglong baro ki don ka bor ban kinyot yangi ban penjot yangi kum gi shia ki brio ki bam ting ya ki shia ki penjot yalade ki brio ki bam ku siar ba ne ki shia ki penjot iya ka jingi do blai hapo jonki ka jingai jong blai hapo jonki ka jingkuit u blai hapo jonki nangda ki ong ngila lelut na dong shadong em pimbat le eye namar ya ka ba kongsan ka ba pide ban le kalong sumar ba pi hap hapadenge shia minda treshitam ban vengno ege shia lem gonda ki shiap kan kejap yangi kane ka de ka jinglong jambun ki kristan ha kane ka juk kawai ke liang ujiso kawai pat ke liang ek jingit kaspa ke jingit beach baro kayal rengkat kum kini ke beriu kini poisha bane nangta kadonga kendo bala seizo bala pinmi lai posha indri posha shispasha kabalong kadak kashin jangki riu bale ki beriu ki bajit ban im ya ka jingim bariu bale ki beriu ki ba it ya ka jinglong rikoit but naga pinta kane ke jinglong riu bale ki kholoi ban perlut ya ka por jangki ki ward ya ubale kum ga Bridget Bakhuid na Sweden kaladon prangut ki kon bad lakshakot ya ka badulog bansa hak yings em henre na marba kalayo i kadba kalayo kam hak yings em bakadon bun ki jingsiniyo kam shimla satyaban im hangdo kalaminang to rangat badulog pat kila seng ya kawe ka jaka riniam bad hadin ka jingkhalat jong ulok kala impura eka jingim naga benta ujisu bad kalalong ru nongseng ya ka jings ya ki jingim riniam naga benta shinrang bad kinte na marulogru ulatrang nangda kala duai kala IT ya ka jingim naga benta ka jingim baduk ban sumari ke baduk bad kala yo burom na utrai kala yo lad ban late house nem janga jubilee haka por jangka ban leisha rom ban nangta ula sneng ia upa Bakhuid ba uday ban kinreano jaka na Avignon sharom kala im hinyo pos nem but kala langka jingim baribale kane kala langka kana shapang kawe ka longgumi kabala im ya ka jingim baribale kala id ya ujisu kane kala kindo ba saiso bun gi jingim jong request larangi peit ngilaban yoi kilongi kindo ba saiso minda bun gi kristan ha kane ki juk kaba minda ki kwa balong kindo bam saiso kinum id ya ka jinglong riubale jinglong jongi request nios ngona ka jingpule baningkong naka kitab Exodus kibri kila kinyum bersha ya ubale kila kinyum bersha ya Moses namar ki durna bam gadi hendreng yusngo ubale udon ga jingtumu lada unang ban yalam yangi shaka rikenja unang ro ban penpia
lada uble u yalam yangi shaga jingjen jar lada usha ek jingjen jar ngimde ban kuslai namaruta ubala sha ek jingjen jar utipro kumno ban penbiang yangi kumno ban yada yangi henre bun sin ngimdon jinge bun sin ngikinyum bad namar bang ngikinyum ngikindai jinggerku ke jingai bun sin ngi yarap ya uble ngi perkat ngi yarap ya uble na kata kadau ngi persyang banjit bansyong artilikiling kawai keling ke balang kawai keling ke perte ban ngi pinbiang na dong shado ngi kwa jinggerku na uble ngi kwa jinggerku na ke balang henre ngimla ban ino ya ke baro jangga kenja perte kamla balang ni haben sauto syai kadar ko himman ko para shisin bapilong Kristen Katolik pideban shania tille tillan ya ka bor penia jangga balang palat ya kata pi pidiang ya ka jing tunju bad pingop ha ka jing jot ka bashir kaita ya kata kadau sumarba ka jinglong Kristen kamdai ka certificate shabening Henry ke jinglong Kristen kalong ke linti kaba pelong yepi ban pen kare naga benda ka bening ke linti yai jungi kalong kaba kongsan ke linti kaba ngi kalong kaba kongsan ya ke rukom bangi im kalong kaba kongsan kalam kane pinumio ka bening pinum laban perkat ngapin biang na dong syadong pin biang ayubun sin ipin biang naga benda ka parte Ayu Jisu nangkar kuye pi hagane ki Eucharist Bakhuid banang sautu ya ka jingkot jongu Jisu lemba kane ka gospel bat kum juru jingim jongi bariu balai Jisu bayin karko kardo yangi pensla yangi bangin dupla ban sngotu ya ka jingkot jome ha ka jingim jongi bangin nam kain sting ya me na kano kana ka daw jonga jingim jongi hagane ka parte enyaro ya utrai Jisu Christ Tungin plai ka jinge jungi ngangit how blay upa badan bor baro unong tao ka baning bad ka kendo bad how Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi yau bala puna men siem Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti ubala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar pana yawu la yap la tap yawu la hiya ki bayam hagesngi ka balai la mi pat ne ki bayam Ula kio shabaning, ushang shakamon blay upa abadan borbaro. Nang da unwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayap. Nganged how minsiyam Bakhuid, haka Balang Catholic Bakhuid, haka jingasula ki rikuid, haka jimmap ikipop, haka jimmi pat ka do, daga jingim bam jikut. Amen. I spark Rapundri.
ya duai ko himen ko para ba ka jingknia janga ba jampi kallang ka ba pediang hun hau blai upa ba don bor ba ro Tau trai pedeng jing kenyan ek ti jong pi. Kau ta ka jing ro ka teng jong u. Ka jing matoy ngi pada ka balang Bakhuid jong u ba ro kuai. ngi pen bena ba me long u ba phla ko trai ha ka Bridget Bakhuid na Sweden ka teisuti but ngi kar part rit yeme u ba kraw bor ba kumba ki hockey sort jangka kelalong ki ba me snow hun kumdaru ka jing shakri bade hok jungi kalong ka ba pen sobha hakama jame daw Chris utrai jangim Amen. utrai undon renka bet pim Rengka bat pi. token tiu yala ki donur Intiu yaki sau tra. tongina ingu ya utrai ublay jangim Kai song hok bat ka day. dashisha kalonga ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka bana ingu yeme ko kinrat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam chikat namar ha ki recoid ki ba mela pen gantang yalade hau Chris naga binda ka hima bening kalong ka bade hok benyaro ya ka jingsuma sukher ba perla jame da ka ba me kot biang ya ka jinglom briu sha ka jingkui tenrai janga but me ver ya ka banmat hangne haperte ya ki jingai ya ke ba enyo ha ka perte batimai but kumda rengkat bat ka kin hon jangi angel bat ki rikuid ngia ro ya me bat ngi pen bana kalem sangem Bakhuid, Bakhuid, trai. Haganiga por nginang duwai bangilong ki ba pediang pura ya jisu bat kongu ya bu bat impura ga jingim kat kum ga jim parsad jong men siam Bakhuid i duwai ba men siam Bakhuid in parsad yangi in pen slay yangi bangin lang shisha ki kristan ge ba seizo da shisha melong Bakhuid ko trai katamei jong ka jingkoi barra Namar kata ngi karpadia me to pen kuit pen kandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pha ya umen siem jame kum ka jer halo jangki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jango trai jangi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing sha shitam ulashim ya upu bada kabaingo biang yame ula kedia yawu bad ula ai halage sendran u ong tushim bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya kabenaiti naga benda jampi
Hagaju ke rekomendal area bam ulashim ya kakuri bada kabaingu biang yame ulaya ka halage senran u ong. To shim bato di na kane pi baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang bati mai bad bam chikut. Ya kaben penmi naga benda jumpi. But naga benda ki babun. Naga benda ka jimmap yiki pop. To leya kane ban ken mau yangam. Ko snam bakardor jangu Chris. To pen kuit yangi. Pen kuit yaki mensiam hadim pen kuit. Pen koi pen kia yaki bapang ki bashitam baro. Yada yangi nau bamen na ki kalam. Kajimaya jongka jinget. Kata si bayi Namar kata, ngi ke pa penmenda ya ke jingia bad ke jimmi pa jangu, ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi da ai nguai dem namar mela new yangi, ki ba bit ben yang hakama jamme bad ban shakri me. Da ka bas nge verit ngi karpad me, da ba ngi ke ba yo benda hakamet bad ka snam ukris, ngilong ke bala penyat le kawai da umen siyam Bakhuid. Token mau ko traya ka Balang jamme ka bala priyang hasotala ka perte but to penjana yaka haka jingid renkat badu Francis Leo uppa Bakhuid jangi u Wilbert u bishop jangi but baro kilingdo but kirinium token mau lemro yake himmen ke para shinrang but kinte ki bela yuti ya da ka bakrmen yake jimmi pad kam karpang ya baro ke bela kalana padeng jangi Badia baro ke bala kalat no haga jingisne jamme to pdiang yaki shaga jingshai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpadia me barenka bat kamaria te soti Bakhuid ka kame jango blen ku Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid ka Bridget Bakhuid na Sweden but baro ki Bakhuid ki bala penso bhai me pateng la pateng Ngilong ki babit ben yo binta alem haga jingim bam chikut but bangini ro but pindon buram me da ukon jamme o Jesu Christ Dau lembadu badhavu kanlong hame u blay upa badan bor haga jingalong kawe jungamen sem Bakhuid baro ka buram bat ka jingero junom la junom Amen. Kohimen ko para tongin duwai kumbau Jisu laki kayangi naga binda ki babun ki jinge kabangya kendu panginang IT ya ke jingang nur jangi pau Jisu in kentiu borom yangi balong ki kun ki baseizo balong ki kristan ki bajanai amde ki kristan ki malumala ko pa jangim ubang hambening kalong ka bakui ka karteng jamme kanwan ka ima jamme kalong ka mon jamme hakendau kumba hambening to ai yangi minda ke jimbam jangi kabahala kasngi badamap yangi gerengkang jangi kumbangi rengi map ke beles niu yangi padua delam yangi shaga jimpan shoy and right up light yangi nakabasinium top light yangi ngi karpat ko trai na ke jing siniu baro haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign hage sngi jangi kanamba daga jingarap ka jingisne jamme ngi light baro bona ka pop but nginyo jingedana ke jingjin jar barra kadbangi dangap keme lendi aga jingkarmen Bakhuid but ka jingwan pa jongunong penim jongi o Jesu Christ Mawar ke jumme ka long ka ima ke jumme ka bor ka buram chinom la chinom kotrai Jesu Christ meu bala ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henrya ka jingai janga balang jamme Badha ka jing spoon jamme, to ai hakaya ka jingsuk
Bad ka jing yatale kawe kat kum gamon jame. Mame uba im bada basensha. Junom la junom. Amen. Ka jing sagotrai kandon bara bo ring ka bat pim. Ringka bat pi. Dap daga jing edu Kristo ngini ya ingut markelia. Hakami ukun lambro jungu bele, hakami bakit naga pop junga parte. Suketo ke bela korsha ka jingawai jungu kun lambro. Ko kendra umrong pasang ko pemendrong ko kayeng jenga. Respon kan ketin ka bersih dengan sekia hi.
Bamela one hapoga donor come and siam jungi. Limbaga communion Bakhuid. Mela bet yausumbai. Junga chingi hapo jungi menda. Limbaga communion men siam. Jisu yara bangi ben pediang yabe nadu katonur. Bangilong giba sumar suker yame. Bangilong giba gusiar haga jingi men siam. Banginum shaka no kino kijing sunyu ben sanshari. Banginum shaka no kano kajing jot. Ban van hapo jangi. Ko jisu bayi. Perlai lud yang ina baru kijing 8 beach. But baru kijing ko aperte. Bangilong kikun giba seizo. Lai spash, lai posha, Henry posha. Shispasha haga jingim jangi. Lemba kajing pediang yame haka nega communion Bakhuid. Jisu bayi karko kardo yaki ingasem. Yaki bayi batoin jangi baro. Karko kardo yaki himen ke bara. Ikun jangi ke bara ke yaka snika. But conjure yaki bara kalat. Aiba ka borjo menam vain kiar. Hallelujah Jesu, hallelujah Jesu, hallelujah Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 pensei so yangi Jesus, pensei so yangi lembaga jimpadiang yameha ka communion, mensiam communion Bakhuid. I boring it Jesus, banginum longi kon gibala pen pejaya ka jingi mensiam jangi. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus ben goy ben kiaya ke bapangi beshitam baro. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Iduai riu balai kajing duai jubili bangi kerpadi ab Jesus ben sanshari yangi bangin dupla ben yo jimpen jampura naga jimpen shitam shipor koppa ubaha bening toai ba kajing eight ba mela ai hangi hau kun jameu Jesus Christ uhimen jangi but ba katelij ding jaga jingir spoon kan kalang hagi donuur jangi Dau mensiam Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jingker men bala kerku naga binda ka jingwan jang ka hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pen kala dur yangi shaki nanglur lengka bamju shong tai ban bet ye ke simbai jang ka gospel to ai ba ke to ke simbai kan pen kala dur na shapo ya ka jait ben riu pari ka perthe mariang baro kawe ha ka jingkami lindi batikana ya ka bening batimai But kaperte batimai. Haba enda yaki bojungo bammen la wingno. Kaburom jame kanting shine junam. Dai ba kajinga e janga jubilee. Kan kersiyo biang hangi. Ki pilgrim janga jingkarmen. Yaka jingang nuud yaki tiya jingkan show happening. Ai ba kataga ju kajinga e. Kan pensa priang yaka jingkamen. But jingsuk jungo nang sius pa jungi. Satala kaperte. Shame ko blay jungi. Bala kerku junam. Kalong kaburom pakijing yaro junam amen kopa jangim ubaha bening kalong Bakhuid kerteng jame kanwan kahima jame kalong mon jame hakenda kumbaha bening toai yang iminda ka jimbam jangi kabahala gasni padamap ingi kerangkang jangi kumbangi rungi map ikabeles niu yangi padwadilam yangi shaga jimban shoy rei tapalait ingi na ka basiniu kublei komaria kabadap taka jingai e Utrai dan bet pa lagar kuya pa na prekende lagar kuya usoppo jom pa jisu komaria Bakhuid komi jong play tuai na kabinda jangi ginam pop minda blaka porga jingi ap jangi amen kaburam hau pa hau kun badamen sim Bakhuid kumba kalalang ka pamining kong kum jumenda para po junam la junam amen to nginia tuai To ai baga sakramen kabangi layo pediang ko try ha ka jingkan mau buram ia Bridget na Sweden Bridget Bakhuid na Sweden kan pen kuid ya kimen siam bat ke donu changi kanamba nginlo ki babit bayan perlong yangi kinungyo binta ha ka jinglom blay tau Chris utrai jangim Amen. Utrai undon reng ka bat pim blay badan bor baron karkuya pe upa baru kun baru men sim Bakhuid Amen. Yalisuk ban penbana eka kubar babha jungo trai daga jingim ka jampim Yesu ya Laispa arpuah. Yeah.
jing Bakhuid, Mawkhlam, Jubentau, Barbo, Jinam, Amen. En je Israël Jezus Christus.